Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Working President Jong Meghalaya Pradesh Congress Committee ka Dr. Maisel Amperin Lingdo kalaong bakajing petseng jong kikhat arngut ki MLA ka seng Congress banlek penyaso sya ka Trinamool Congress kamshim ya pher AA nakabaladep jia hausnem arajar khat nyo ha ka baki MLA ka Congress kilami no naka party banlek penyaso yaladi sya ka BJP ka NPP bat kumju ru sya ka UDP. Hagajing ya keren bat ka Batisi TV kani kanong elam jong kaseng Congress kala ongru bawat la katto kat nengut ki MLA kilami no na kaseng Congress henry hadin ke election house nem arajar khat pra ke Congress kadang dehi kaseng san perthai ke babun pat hado arpu wengut hapo ka yeng dorbar thau an ka badon henry phongut ki khon ja PUE sodong jongi kilong ki jingja ki ba mla bansu jubab tang hakasilan ne arlan papun bah kita ki daw ba kawan kani ka kunrum kunram kawan kani ki jingya patar iwe kedon kata ka jingya phet ka seng sakitu ki party natalay ka long bed bal ka Congress kadai ka party ka papun ki personalities kumapitip ka politics jongi ru hakani ka jala ka jongi kadai pet ka politics jong kinong yalam shimen ti kani ka baki khot ka party ideology haba pipet ha ka state ka jongi dei tang ka Congress ka bajeliu tam kata ka vote share ka jongka lane kinong kershan ya kaseng hakani ke jela ka jongi namar pindapet ki regional parties PE kilak kala nakapor syakapor ningkong gidan ko we kaseng kami ke bapelun nang tu katuka EPHLC kala piak biang nang tu ki piak biang ke PDIC ru nang tu ke piak awans ke HSPDP ti pindi ka symbol jong kini ki parties ki bede kita ki party reulum nakapor ki sedang ban change nakawai ke symbol ti lada pipet datang ka Congress ka balak don ya kata ka stable symbol haka jela ka jongi ti kani ka jinglong ka jingman jong ka jinglong stable jong kata ka symbol jongi ka thau pat ya kata ka vote bank lani kata ka vote share ka ba ngi ki bayale election ngi ju perkhat pha shwa ba ngin rai banyale ya kanu ka election na kanu ka seng ti kajing pet wir jong ki party men jong ni hakani ka snem ni kam shimper na kata kajing pet wir jong ki party men hau arajar khat nyu khat la how to snap bro ki bobon ba gitu ki nong yalam jungi ki mi na ka Congress ki le na BJP ki ba mi na ka Congress ki le no sa NPP ki ba mi na ka Congress ki la rung no sa UDP ila na bi kali nga kata ka jing pet wer jong kita kin MLA jong ka seng kan kita ini hadu kan no ngingi ong ngimla ban aya ka jubab namar hadil war hajar kat pra PUE baka Congress kadang dehi ka kunhon he tam kababon tam ki MLAs arbo ingot watla kaladon kum katu ka jing pet wer ne ki jong ki nong kershan jong ka seng Congress ti kumno ngin penklan ye ladi nam ni syakman pila yo ihi hau khatnyo kimi gitu mentau arpo way kimi gitu kan mi gajing keli mano pade menta banwan ban yeng na kitu ki constituencies ha ka bakala don kani gajing pet wer dong ki nong yalam jungi tikum bakalong mentahi ngi kum kaseng ngidang penkre ya kiti ki kman ki batamai ki ban pentai biang ya ka politics jong ka Congress ha kani gajilla ka ba ki jungi kan mi ke jingkeli hato
kita ki khmat ki batmai kin la nem ban kon but kita ki bala juyele shiele election but ki bala dai lupa ki big opponents na ki be ki seng tinga nga ong kum ni kum ba ka julong ngi hap man shim ya kares ngin hap man feel ya kini ki khmat ki batmai ki ban ai ya kataka san perthei ka dur jong ka san perthei haka jela ka jongi ka batmai kita ki jing sa sha keno bam set kita ki jing sha keno bam la ban ai ban pun urlong ya ka jing ang no jong ki issues ki ba jong ka state nga shuong bi kum ni ka seng congress ka don menta ha ka ni ka lumpung jong ka san perthei ha ka bangin tei biang ya ki nong ya lam jongi kila pandai ki ba kham kana PUE kum no youth president jongi ha ka sni ha ka press conference ha Ukraine da ka jing ngok tho bat ka jingen bangi ka seng congress ngin fight halor ki issues ki ba ka jela ka jongi ka sha tunjuk ka sha ban ka sha care tawir te nganganget ba kini ki young blood lada ailat iki bakin sandur thamai ya kane ka ransan jong ki nong yalam ki ba shakri upat ba kanum de kata ka ba da bakla sibon lese ngin pet no ya ki long kami ki ba don kata ka political winnability ka ba mut ba lada ngibo ya kini ki long kami lani ki kinthei ki ban wan shakmat ka san perthei ki ba don kata ka chance ban job ya ki election namar ban shuang bangin ya directly sha ka reservation for women ngiu i baka jela jongi ka dang long ha ka chaka ka ban kre ban aya kata ka direct reservation namar lada ka don kanu ka constituency ka bangi hap reserve no na kam ta ki long me kala bandon rupat ka jingdu nong na ka benta kita ki shenrang pat i bakam don ka vulnerable factor ni hap ban coach no ya ki long kme ngimpet ya ki election ar kulai nantangi pet se ki election ar pra tingi bill slowly ya kata ka image bat ngang ong ipi wat pat kenyap ya ka seng congress namar kum bakalong mental lada nang ni sakmat ni dang la ban tek som ngam yu i ba kata ka future jong ka party jong ni ha kan ni jela kan long kabanum man lam ye ki results ki babiya ki bakren bat ki bakno ki dei ki bodon bentalang ha kata karai ban bendu ye iba chance ko president jok MPCC ha ka jela jumi lata mentan pikran ya kata kamat pimodor ba pithan ya kalong yin ka jongki ti kamot bangi ki badang don ha kata kalong yin ni ha pang ya kret shaken mano ba pendu long president ya iba chance pungko matara iba chance pungko itip ha ya kata matara gitu ki bala lech ka to kaliang kitip ha balai tai iba chance itu ikajing long president joki ti ngahi ade ko wei ka nong tre jong ka party ka MLA ka beritam ngayo bentalang ha kata ka jing yang khana ban kita ki he jong ka party jong ni sedali bat ka he party jong ni kata ka AICC ka bosong seta sedali nget yang ala da ngayo tu epi bakanung tuklar je ki kam politics jong ka jela ne ka party jong ni ha ka ne ka jela klem da don ki bawa klem da don ki babatai da kumuipan wat keno e kata ka AICC nomor kaddu ye wai habak hila don syaka party ke balong national party hang taru usadon kita ki he ki bamde na ka jela ka jungi te yo nang ne pi yo sokum tu yo satai pat kanang jerbat ti wat keno ya no ya kata ka jing bam yo president iba Charles Pungro hakan ni ka benta ka baladen kidon kita ki bawa
idon kita di objek di perlok jungi karangut ini bentik ya kata nomor gila ya keren ru ya kata so bikin ya pet tilada kidang ya pet isa ta pede tingin ya ongkong no kejubha abalaya cekman kum ginong ya lam pidi benya cekman lada pi babe bapia cekman pimot banwan pai kata ru kosong ka jing sta chupi ni tingin don ban keno ya no baca sunong bru ha kiwe ru silong kibri ha tambah ka jing bat bor tan tang hakawai kalong ying bat wai ubri kasedang ban kata ya jing pentrikam jong kikam kijang jong ka Kongres Parti bat balai bahap sengap bek tang ya wai ubri ya ki bro tingang ngong ya pitang kumli wat ya keno ya jing tung presiden mentangi ru ngihaban adjust yu presiden bertemai jong ka parti pitrai nundon kejing kok nyok seni setai kan don hiti kejing wak satu tamangin ya teli bangin ai ya ka advice ya presiden jongi by in nunglong dictatorial kumbalalong hakipor baladen what dictate ya ki MLA ki MDC what dictate ki party functionaries what dictate ya kata kajing I tiket simen bat ngijup keren hi ya kata hak party jungi menta bat nginget mangin siapa lang siya kata kalenti kabantay nama ladadang don kata ka high handed behavior hak party jungi kan penpoy yang hi hak pakai tinggi hak panjang perkat bayar kata balai bangaya keren ya kata harusan upat ba ngamban si ban keren ya kata harusan upat ba namar kito ki bala pet hi ki keren ya gini ki kam banda pin sulit bed wat ya bunia su ong bed bakala dei ka por ki ban let wat nya wat tan namar haba pila tan bala puput pat tingiru hab defend them kan jendela bahala dan inum ya defend you weekend pila ya cita tiya wanum ong ba tau le namar pindah ya keren ya ka hok shisha ndaki la ya mi kumni la dai hok hikin bangin rem ya ka raja bala bat ya ka mor kene haba kita kinong let sataru kila ya let satate semla te ban penjob igini gi art legisi tingi kala desya kan kata kaham saya bekeren ba la da rem ko kongres hakini ki art ligi konstituensi kandaina ka jingya ketat po iem jungi kata te kala sai pila pun ketat pila pun plop pila ya no na ya keren su na ya keno su bat teng ru kam ki kon samla kalong bin je bapin kan kan pa kan to man ya kitu ki leaders ki bapila ya tre ya kata lang aba ya keren ya keno te ya perkhan te ya thau namar kane ke jing ya that para mangi ka pentelot ya ka opposition om ya ka sarkar kanang yo bor dilada ka opposition ka hap klan ban ya keren ki issues ki badan nakmat jong bajelam ta isu jong ka boda isu jong ka salary jong ginong hikai naki ki bapher ki nong hikai ya keren ya gani ka isu jong tau corona bomut banwan biang de bolong kumno ubayat kumno kasokar ka pengkre kumno ya keren ya gani ka hiran jong ka yo kakot hadu menta ki babon ki yeng kisem ki badang habri siu by school babon ki yeng kisem ki badang yo ki bel bahek dari hospital kita ki bayok covid hakini ki expose ni le ki babon ha Shillong City ini naya bangin klat iki issues ki bakta ya kajat penriu nomor kajat penriu jungi kalong hapneng ke jingma ke bakrau nalor pimyo kamai kaji pihak sel sa kabay skot nalor pimyo bay kamai kaji pihak sel sa kabay wayim nalor ba pimyo kamai ka kaji pang sa kibayeng hospital bills kitang long kibahe ti kita gede ki issues ba mangibaro ki hinrew pau mentangi hap ya klat no ya kaya pet seng nang ni sa tay
tongin ya syong no pan ya keren ki issues ki udah nak kamat cumi nga ku slai ba katu ke ration card ke baki nong sim ration mentah naki fair price shop ki beper ki sedang manyo kacing tip mala dam don adahan nadu na sim benai wat wan sim ration shop kasakaway ka issue dah banadot na sim benai ai ngi to fortified rice to how plastic boong ki kat tu kat ni ki pindah shed long babam seralat atau ki pai ba jumi ki kloi ne man pedang yu to khao pi bendo yu khao bangi juman bangi ban bam mano banya keren kita ki issues la da shia pet ya kene kumne happen klan te ka opposition mentah te ka opposition paju asnong te hak sarkar jongno ru ban pen phia ya ka opposition om ban yo sarkar kalau long ulta ngahi simet nasno na kaseng kongres ngin kenyo yakini ki balet ki manang len ya ki pengidang la ban pensungtu ban ya keren yang kana ngin kana ngin pensungtu tambah kala dei ka poring ni ya keren ki issues bakaseng parti kongres kan le ayu mentah hatong ngila ne ban penklanya ke sarkar MDA bakin yo no ya kata ke support ban peng bayi ki issues ki bak tak joringi onla ban po sedem jumi issues babun ha kita bat ngahi simet ngasngau ban nakaliang jong kaseng kongres kum kata ka legislative party leader masuk pen ong kum ni de ban khang no ya katuka tamasha bat inya no sekmat ban pet uat la adu kat no ban perkiu ya kayo kokot kapule kaputi bile kebala siap pendekon deko abon kiliang katakan matric exam jung kita kikun hadu kat no ke information kidon atau kin la nem ban yele bah atau ka sarkar kan ai ne miki coaching classes ki prepare ki belum free nak bentar kikun ki bom yo ya ka online ti ngasno ba kita ki de ke yo i jong ti ngiyo i ba lada kumno ngimpoi siya katong jong ka jingdon jong kita ki MLA ki babon kon hon hadu akul laipu saumut tingin ya trailang patno ngimpat ya yo ban ya poi siya kata kabentaru nomor kata kacing ya pet defend pet keno pet long miwi pung wang siya ya jo tin ringin hap an pet ya kata ngin ong le iyo banginum yo ya ka required number ni lengin dei ru ban pendown ni supporters jungi pi baju slide what ku slide kaseng kongres omla ban sutep kamakha hakani keruko bak kaseng kongres wat jubentan nga ong ye pi habala yo i balaya petlut kita kikat angut ru mentah na puli kat kubon dan dapat social media kidang ya keren hi pang ka kongres imak gidang ting ya ke kongres dia hakat nak ting diberi ke kongres ni tu kan nama nginginget ma ngin lak pan poi sya ketong bat ngin tray sitom ban pet pat bangi align lupa no ya ladi ban persya tang ya kawai kata kalong kano keseng kabamut ban tombor ya kanyam kabamut ban tombor ya ketin ketelit kabamut ban tombor ya uput usam kabamut ban tombor ya kamay kakaji kabamut ban tombor ya ka jingpan ILP jungi namar ka CEA mentalele kalalong do long snam long an kabamut ban tombor halor ka jingwan lam ya ka do masi ne ya ki masi od do sya ka jella ka jungi ni ki babam do masi kita ki degi issues ki bangin pet kino ki parties ki balong kung mangi ngin ya teri lengkap mangi ngin hak pejru balada himut ban ong berpilakwa ya chief minister nakaliang jongi tapi ki pajba nong tebut rupiah Italy jiteng ya kawai ka party relada PI biang ya katu ka mandate dan nika report nika result kapat tukra hang tu nyo ML ha nyongot na UDP
sangut rengut nakatai ka PDF sibet naka HSPDP naka Kongres tukra la dangi ya pihak komne te kamot sorkaru pinyo baik taka ba diktat ne ka ba hukum nang te na sorkar kami tangga don